Jingwat Bniah hagi saupui teli ki bentah ki bedai bat ki Riti ki Dustur ka Kolshor bat ki wei Jong ka Jaitbynriew Khasi kalajan poi ka bekut ya kini ke Jingwat Bniah la bei tengka da menteri rang bak ka jelau konret ke sangma u konret ke sangma ka balakot ula bei tengka ya kini ka sanpo lak tengka house nem baladep u executive member Jong ka Khadc u bedai pet ya ka puli puthi u ba karne so shang u lapen pau ba ka research but development committee ka belapen ya ma u kan sai kendu alang ka ar pusau terik u jemang Bniah mer jengmut Halor ka jinglong jingman Jong ka ni ka project wat Bniah kam hashwa ka council ka labu sngi khatdo ha ka laipui terik ulber na ka benta ki no wat Bniah banwan penpoi ya ki jinglap jingshem jongki la lit bani kudu yo Chief Minister ko jingalam jong CM jongi ba Bniah na ka bata pan ka jingarap na i Chief Minister wide bat ka fund bada ka jing ai ka jongi san pulak ka along ka jing kerku na ka bata ka research mentang idang perkhat ban song ka komiti haka absolutor jong ta Bniah haka bangin yo Bniah perkhat Bniah pano ya lani ban pa submit ya ka pre submission jong bangin pedkut lani bersaba ngin pediang ya ki research ki jongki ni haban pa le swa ka pre submission bada din kata ladang ila ka jumpa jong komiti ibit ibiang no sedang ni sa petip ski bakin pa final draft